Shot penang-penang kun. One, two, three, four. Ubak Rana Kharkongor ubolong wei nak kaitor bakhraw haka jela bat ubolong ru umulung haka jingla ka jungu bantau babun ki jingroi ki bakit jimut bat ru kumunong roi ubolak kenut iki sur bathiang ulak khlad no nakani ka slaw pathai haka arpoi trik jemang arajar arpoi haka por pandai biji mestep haka caka a jing sumar hanigrams kabodan hamau dengdiang Ubak Rana Kharkongor ubarang riu pandai sinam karta udai bujurwai ki babun ki jingroi hakur komroi ki balakit kum kislorok hakis nem sejak nais pa prapo ter uni kaitor bakhraw udairu ubala juruai hakiran san per bat ruairu bat kinong ruai bapa khmat kari India kum usha utop bat kiwe ubarana udai wei ubala no bon kisniang lengba kijuruai jongu nadu kijuruai maryang bat kijuruai e henrei kawai naki kabadei kijuruai kabalaktik ki babon khamtam e ya kajak benriu khasi kadei kijuruai e ki kabal ai teng kuri ba e kiwe ki jingwai bapau khman kiwa ki brio hasar lan nong kendong ki snap hadu ne bat menta ki kenthop kumir jurwai tiu kulap imat kadon kadaw shat penang khon halap ne imai bat kiwe kini ki jingwai ki jingwai ki basa kan mau wala umdan shu hasla ka perthai Ubak Rana Kharkongor udairu ubala khajo jingjob ya kusna Meghalaya State Award Tirat Singh Award for Art and Literature hadin ke jing pendap ki babun ki rukom kibalong kat kum kajing tha jong sarkar nakadaw kajing lap paudan ya kajing pang COVID-19 lawan ra ya kamet kabasa jong u saksina maupat bat la pendam no ya ka hne hi kasngi Kori bait, kori bathiang, tiup kulap, babun kirong. Kita di atun ki jawai ke bangaset setelah baban snap. Tiba snap. La kawai kalong jawai di kawai kalong jawai. Samlah. Tenrai ki badan pak ki jengmat ki bakor dor. Okay. Jackson ki vatte ban khe yinam ngam ba ko ngam so dong u he ban cheki bat ye Tenrai ke jeng khlad ki jong barana. Nanget bakam dei taban kut no ila I sedih. Ya kata ke kaba ilano sinyang sakajak ni kun uwei ni kaitor ke pau hakari ko kajak ni ki jingroi jing wat hadin bela akhlak ni keniai keren but habal akhlak ni kumni ta pen perkhat yang aru ban sedang ban lumbiang ya kolek bien ia kitu ki jingroi ko jing ta ban istrak ban sengap ilang manusia batar haka jing enjeng dan hafal ma eating ginger jing engkas dan sekma kapor ayusha babidan baten yamat yima aduk kasni inshat pan angan laji bakhraw bansi keren no ki jingroi ne si ni lakham kani karta kuni lakham setengah iyo kata kapor kada itu kijak jingroi kini ha kata kong roi tenrai ngam on pak ikini ki baman kar ki don hi la ka jong kasap la ka jong ka jingnang ka jong ki ban wai pak
ngai ka khubor nan ba jing ra jong ba nahi ka kren shibu na ba ta ka ri ba ka ja kan ri tan along ru kun ka jing kren ka jing thu ka jing kan ma ba ni ri ban don ka jing nyo por hakata kar kom ban I ra ga jong kari bat ki don hakai ka jing hikai kum no budi ban kori e kori ba ki don ka jing kren ki ba ko ra ka so peter chi dam ni so peter chi dam ni an nan nong kem trong ni chati ran ka mi thai la li ching bang ka ching ye ti hoi hoi sok nam tra so sok nam tra so wa sok nam tra sok so ra she dam my peter ni bu rom ting ni prasa hoi ông bằng sông chết cái chung cái thao bù lòng hồ thấy sớm lá ha bay yết ra kịch thao ôi ôi mệt bạc chia mệt bằng nang yêu kia maru nga snowing Marwing a snow bisa Mid bakin chia Ngakina po bakia Marwing a siyang berkan Ngami bom erungan